Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Ka jingther jong ulap balap san ka balane mentala katu kan isngi kalawan ra ki jingslei hasor nong ston bat ki benta jong ka West Castles district hak bakala don ru ka jingja bas ngusi apo nong ston hak ba arngut ki mensiem breu ki la do no ya ka jingem bat bun ngot pat ki la mensau hak ni ki jingslei bun ki yeng gisem ki la julor na ka jingtwa khndo hasilenter surak ba nong ston Shillong kat kum ka kubor brayo lom la ong ba ha ka arp santerik unai luar arjar arpau hakapor kuma ar lai pusan e aim step kawai ka kali ka badan number ML not san r iway r saw nyo kala sya rong no haka saw kat ba kadang ya na ka surok ka wala silai hajan ka office jong ka district council nong stoin hakani ki jingja arngut ki briu kila do e ka jing em ki kenthop ya iway khna kan thai bla tep kerteng kum ida phisha ling do ling khoi ibla khlat no apo jong ne kali bat uba Kennedy kharso no unong nya jong ne kali hak balalap ya kamet jong unarut jong kawa kat ba arngut ki weipat ki bala syonglang hak ni kali ki layo alat ban mi no syabar bat pelat emil die kat ba arngut pat ki la syarong no hak saw layo jing tepru bah kapor kum ba ardunai e artli ki yeng ki badan hajan TB hospital ka ba hap apok snong nong ston ki la sya penjulor na ka jing twa kensan ka kendo bat hak ni ka jingja arngut ki beriu ki la mensaw bat ya uwei la hap ban penkit no marmar sya civil hospital nong ston na ka bentaban pak sumar ya unia bala mensaw jor la tep kerteng kum utai bor lang rinsyang kat ba uwei pat la tep kerteng kum ukawang dekhar lai thu pa kini ki artli ki yeng ki bala sya penjot ki kenthop ka yeng jong upa kham kraw bor lang kharja ren bat ka yeng jong ba kawang dekhar ha opo ni nong ston ka wei ka yeng ka badai jong ka kong dayona kharpor kala sya tap na ka jingtwa khendau bat hakani ka jingja wei rong ba basa apo ka te ka yeng yaw bala tip kerteng kum ba Washington Marweng ula mensaw jor na ka jing sya tap ha khendau ha ka bala penkit no eu sya civil hospital nong ston banyo jing sumar ha ka snong ti saw ki yeng breu kala sya tap ha ka khendau Ndai dan bak bakam shimna dan pat kanu jingja bas ngosi kani ka jing ther jong lap ba ubajur ka kata ru ya kalek kawan ki kali na ka jing twa khandau hasil ter ka surok nong ston Shillong nong ston makurwan nong ston riangdo nong ston mau bat ki wei ki jaka